ngam juga berpendukam dak ketian nong ni khmat namar kani kekentian kasting palat bakailam bakai ni rupan ngaju wara bai dak kani kekentian nong abang ngijet ya kinong tauan ngijet ya kinong tauan om ya kinong ni khmat namar balai abang ong ngijet kinong ni khmat bon sien kadai sisyafi mengijet kinong ni khmat hang pakadu on dak lapor yang tai bagi ban keren kim keren ye namar balai ki ong pisu pa ini tang ban bi khmat mendai ban keren mendai na kalian ke jong ong balai ngajiet ban penokam nak tien nong tawan namar balai abang ong ngajiet iki MLA ka kentien MLA kenau kamut kumdo kamut member of the legislative assembly kamut udu khot jong aying dorbar tawan kamut udu we udai nong tawan lane u legislator de namar tadau kom kinong song sinong molai kinong kamat berkat ba ubriu ba kumno ngin pha hante uban long ta unong esat jonga bat jong pi hatong ngin pha da kita ki briu ki ban peleran ni ki ban kren kumar ki ban kren ni kai ka bam suthu ne ka por kala dei mangin pha da kita ki ba suthu ban ra ya ka mat kajura om tang jong sinong molai ne jong kari ba kejat men riu hi paro ko wei aku aru berora kemat jongpi ni lapor ke pemerintah. Ban pensol kemat ke jongpi. Baka voice of the people party. Kadan haka ya kata ke bangiong ke vision. Kadai kani ke parti, batang kani ke parti. Hadu mentah mene ke bedon ya ke vision. Bangiong kada ke vision ke mukai. Ke vision ke jing yo i jangan. Ke jing yo i jangan. Balik hidup kami ke jing i jangan. Ngaskwa ban wara sya engah ni ban pen kenal pi. Lala kum ki bangit lagi phai le maktin ke jong belai kedan ke benta ke baong ba kano kari ke bamton ye ki nong yalam ki bai i jingai kata kari kan yap bak kan du no kano kari ke bamton ye ki nong yalam ki bai i jingai kata kari kan du bak kan dam no habang apet habang kertiang dien ya kan ke jela ke bai ke jungi sam phuai tli kisnam ha ke jingi at ti ke kerta ke jongka henrei ngai i ba kani ke jela ke jungi hadu mentamane ikum makadang yat mala kam tep seno kalle kam toy seno ru pateng nama kal kadau ya ke jela ke jungi hadu mentamane bon kim tep bat kim itu kanang pen kenau mene min mangada nun teh po patah ke jingilang hawa ken mau kapor banganang dai tang usam naret ha usam khat kendai sba kendai pusan kasien ka baningkong ka bangami nala ke jong keri banle sati support ban seng ya kani ke parti ke batamai ba kalong ke bae nanong ke pi ni hapan sim ya kani ke sim jam ke bae namang ni sutu opat ba amdan da ka wei ke lat ba kelenti lat na ka ba ngin wara da ka kenhun ke batamai ba ke parti ke batamai ni ayu ru mangidon ha ke parti ke jungi yo presiden ramba jungi unong yalam jong ke parti uba ka jaj benriu ka itu kum tau nong yalam jogari bakajal benriu barang scam bakum kinong molai ninom klet namar udai khun bala pene pensan hagari ka sinong molai ka tungi ngala jupe iba aden aki sipos men ki gabai ilalong tau nong tauan ham tai hapo indor bar tauan jog kejela ka tungi ngala i dorong ba kumnu ulayat tai ulara yakin mat kijura jogari bakajal benriu ula keren nakawai kasdem sakawai pat ula keren hapok ayang dorbar tawan ya ki an berjada ya ka jat beriu ka jungi ya ka isu ILP ka pangidang ya kon hadu kani ane ka por ka pamenta ulara hap membau dang don hapok ka assembly ane ka sosi ka longba om don bakersyan ya u hak ta ka por usa marwai pamlei tangata ulara u isibun kimak ki bakta ya kari ba ka jat beriu ka jungi ane pan ai ka kti ka diang ka kti ka mon ya kini ki arnut ki ramba kibalalong kanong muna om tang na mata jonga bat jongi lay ngek scam kibalalong kanong muna na ka mata jongi kum ka judge benriu hatong insui no epi arnet kadai ka kamram ka jonga kadai ka kamram ka jong pi bagina snok tilang batki oi ngai ni kini ila sat hendai aba kadu aba kidan marwai bat arnot om dan jingmut om poi sai ru badai na ka daw Nagaliang jong the voice of the people party kong hagane ka khet ka pamenta hagane ka election ka pamenta ni dong kam om banrung marwai arnot apo assembly ni dong kam banrung kum ka kenhun bangi sotu
namaringi soto badai hanta bangila ban pensawajam badai hanta bagala ban nong ka bor bad ka ikhtiar na kamanta ka jingpha jonga jongpi hantai hapo assembly ka ba ningkong ka ba khamat du ba ka voice of the people ka kwa ban bu khamat jong pai ba ka dei kata ka yong ni kwa ban warra ya ka sinshar khadar ka ba khuwet ka ba suba klem ka ni om ton jimut ban ya keren ban warra ai ka jingkala om ton jimut ban ya keren ban warra kita ki development ki bahe om ton jimut ban warra ya kita ki university am tan jingmut ban warra kita ki college am tan jingmut ban warra kita ki medical college namar ngilatip wala lagi wanru kan nom traikam kan bang empat lah ban warra ya ka sinshar khadar ka bakhut ka basuba namar ngilai ngilaman baka bampong kalakta ya ka jela ka jungi ban peleng ka jela ka jungi kumne kum bakalong menta khongreng mdani kam ton kai kairu ka bangin so sarong dei namang tadang nakalian jong voice of the people party kom dei tang ka sinshar khadar ka bakhut ka basuba but dei namang tadang nakalian jong voice of the people party kawan hakamat jong pi upai ba ngiom nakalian ka jong ngim done banterwa hakamat jong pi shwa ka election ngim done kapla ka jong ka dong bathui ngim done manwan hakamat jong pi upai ba ngim done ban penkam ni pi upai ba Henry ladap hijiet yang ni halor kan nomrim inut berkular epi hadien jong election ke ai ka badai ka jong pi pat ba kan dai ka jong pi pat ba ngam ko ban keren ya ka ai ka bangal le ya snong molai namar ngangatit bak nganga sotu bak nomrim ka bangayeng bak nomrim bak voice of the people party ka yeng ladang idon nga kabor sispa nganut batong hakmat jong pi kan dai ka jong pi bat kan long ka jingkerku nak kata uway unong song jong ni sidong ko bi ikan mau apa ikren ngalek sa ko kami tingi sa ko pat ngam ko aban kren ya kamel scheme namar kam dei ka scheme ko jonga lada pijiet nga balong unong mi khat jong pi kare ka scheme kare ka pisa ka jong pi ngadei tang uta unong penmang bot unong penboy syau try ubadei try jong kita scheme bagi pisa bala penmang da surga khat lais pa lat